KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dobyeng jongpi da ki phongut ki longkme bat ki rangba hakasni palai jong ka santarik ubna jembang arjar arpuar kila penyaso yaladi kum ki khot jong ka parti Congress na umroi constituency hadin ba MLA jong ka parti uba George B Lingdo ulami no nakani ka parti banlik penyaso syaka All India Trinamool Congress yagini ki khot bala penyaso thamai syaka parti hapo ka jingalam jong uba GS Shadam uba Josiah Shadam bat uba rangken sai rempai la pediang ngobha ka jingalang ka balalong hakadong lom sok ping bhoi rembong da ki ad hoc secretary ki bakin thop ya usamna isen ai hing bat usamla abor nongrum working president ke MPCC uba PNSM berengkat ke jingdon lang jong vice president ke MPCC uba Pilingkoi bat uba Dairu MDC ke Mahoti constituency uba Charles Marngar lembat ki wei ki nonyalam jong ke parti Congress ki bela don lang hagani ke sngi kajing wan jong pi kalong kajing ai men sim yang mene maria poi hang ni ape yiki khmat ki babon ki khmat rangba kilong ki bapau khmat ki samla ki bapau khmat ki don kajing kermen kajing wan join jong pi kajing priya so jong pi mendagas ngi sya Congress party bagas utuna dia pigi bawan priya so party mendagas ngi bawal ada ki padon official candidates pia join ya ke parti da ka jingmot ban pen khanya ke parti kadai don ki bong kumnun ya join parti krem candidates kumnun long rang ba shnong krem nong shnong kam ka bon nong di bandon shnong shnong ka bon di bandon shwa ki khot jong ka parti Congress in sarai mano pan yele habang rai mano pan yele kadi ka rai lang Solongo bata monta na kado manai la dondu ki ba phai no ai ngo yo play namar habang ile kleng ki sungutu baka seng Congress kare keseng kemudian nongrim kam long gosuk bansia pet ke seng Congress kem daw kemia Congress kum zakalin kapelacan ngam hangahi kare jikran langwir kejikran klam detep uklet ila dia bawlong kumtuk bawlong hadu kerdan deputy chief minister usyong hakatakalin nadu pasdam dam tang kade katem ka pamanta udon hak NPP dengan sengau begade ka kam ka haram kejingkran haram yak kita ibalale AAU na kane ka parti ka pasensyare gari India ka BJP hato kile yen lek wan bat bishar mapi saka empat ka parti ka badang long banele persa ek parti BJP ha India pinjubab gade NPP labakla pinjubab ek TMC dang bakla he NPP le ngani thu ipi kade tang ka kerteng national andre empat recognize ka kum ka national party marka kriteria ke election commission kapu kat tangut de bandon MP yakata la ban recognize kum ka national party indai ba prinsip NPP kadon tangka agat hamroi namar kata kadang de regional yo don ba prinsip baklai tena pedenggi national party hi hatom dei ke parti Congress kabadon kabor panele persa lada don ka ima ke jing isar kai hakari ke bayalam da kawai ka parti dei tanga parti Congress habala ka we bha ka bor ka burom bat ke jing job jong ka parti BJP ha UP mano pade ka parti ka persa kering Congress kane ka nongrem ka baningkong balai ba ngasim ni kane karai banga sasi sempat ngalai rong sa parti Congress